Kumno Phin Ïoh na kena YouTube channel ka chunga ka bai jingira baching batai na ka bantan jong phi ki YouTuber ke badan ye ki YouTube channel ta ha ka topic jong kena ka video ka ba bata ka sing ba Kumno Phin Ïoh ya kena ka Google AdSense pin Hapoh ki yin ki sem ki jong phi tenga nge kita na prang jong phi ka to kena ki bala yo ya kena ka Google AdSense pin ki to ki bala yo te ki la kham tip bha ki la kham tip shai ha ki bide ba kena ka Google AdSense pin khambun na prang jong phi ki ba ong pat yo ya kena ka Google AdSense pin ta ha kena ka video ngan sabatai pi ba Kumno Phin Ïoh ya kena ka Google AdSense pin dengan kerpat pi sebab sampai jadi buku jong kena ka video kena ba pin shai pet song tu ba ka kena ka Google AdSense pin Kumno Phin Ïoh but hadu kan no Sngi kan simpo enda kila pha na tena pori pareng Kumno Phin Ïoh ya kene ka Google AdSense pin ka baningkong ka ba pide ban tip ba ka kene ka Google AdSense pin kata ka dei ba kene ka Google AdSense pin ka dei ka kenja kot lane ka kenja shiti ba Hapoh jong kene ka Google AdSense pin udan hendru tli uta u number o ba ki thok kerpang ki ba om kap kawi ka YouTube channel but kawi ka YouTube channel kaya per ne number o baki ai nrutli Hapoh jong kane ka shiti te ka ba hakmat jong kane ka kot kade ka ba ki thok Google AdSense but ka ba shadin jong kane ka kot pat ki thok kane ka home address jong pi nang ta ka kerteng jong pi nang ta ka address jong pi full detail hang to ka Kari Kaei Kari ka ba pisong nanta ka Snong ka dong ka ba pisong pisa nanta ro bat ka district jong pi pila bende na Riboy pila bende na West pila bende na Jentia pap pendap full hak bende begitu mo dan nanta pat ka city jong pi nanta bat ka jela jong pi nanta ro ka thok bat upin kut kat ko mupit kut jong pi enda pila plit pat ya kane Hapoh jong ka udon une u number uba ki ai hang ne mo mo phi hang ne rutli udon ne number te nga sure ka hang ne kanang phim no yi mo te kila ai rutli ang tu banata pat kin sampataya phi ba Kumno Phin hapan pendap ya ne o namba Hapoh ka Google AdSense account ka jong phi Hapoh ka to ka jing thok ka pisa ai ang tu te pe haban batay ne ki la ong ba sign in to Google AdSense pin enter the pin une o pin number o kila ai ne phi haban enter yo ne un rutli number Hapoh ka to ka account jong phi natabat sale yuto bat sa pendapang tu tangkup tak kita batang ne pa issue ai tang design malu malang ne chong ka Google AdSense pin ka ba kita pin bat Kumno Phin Ïoh ya kane ka Google AdSense pin kane ka dei ba enda ka YouTube channel jong pi kala dep monetize pela dep apply pela dep pendap kerteng jong pi and pela dep pendap ya kitu ka kum ka Google AdSense pela dep up pendap Nadong Shadong enda pela dep ang tu enda pela thap ya ki video jong pi enda ka pisa jong pi kala dap $10 enda ka pisa jong pi kala dap $10 kin sapha ya ke email Hapoh ke email address jong pi ya ka bakin ong bakin sapha sa click verify ba hato kane ka email address kaya day na bat ka ba connect bat kane ka YouTube channel ka jongpi anang tapat kin sapha ba kane ka Google AdSense pin kin sapha da ka city Hapoh ka home address ka jongpi ka baningkong ka ba pide ban kan mo ya ka ba pide ban le ka ba phimde ban bakla ban pendap lane ban tho hang to ya ka kerteng jongpi ya ka home address jongpi ya ka jaka shong ka jaka sa jongpi ya ka jala ka jongpi ka ri rupiah thong tu pin code jongpi rupiah thong tu thik pat thik phila dap pendap ang to sa check pa ar license ya ka to ka jing pendap jongpi ang to and dap la dap check ar license tenang tapat sa click set but but Kumno kan poi kane ka Google AdSense pin ka jongpi ba yola se ka one po cash and delivery la ne ka one nang no na ki kan ja office kam de kata ya kane ka kshiti ka ba pha da ka Google AdSense ki pha lamba da ka speed post te yola se ki da na pen jongpi ki ba pimpat yo ya kane ka Google AdSense pin ka kum ka rule ka an ka ba ki tho Hapoh ka Google AdSense ka de ba live post ni Hapoh pila day no ban receive la ne ban yo hakti jong to try jong to YouTube channel ya kane ka city ka ba kila pha ka jing slam bat ka jing kloi ka jong ka ban poi Hapoh ka address ka jong bi ka shong ba ka kum ka address jong pi mo ha ka no ka jaka ka ba pi shong pisa te ka jonga ka la poi artli kane ka Google AdSense ka jonga mo ka yanga kan simpo kumba artayawi Hapoh artayawi kala poi lambada ka way ubrew pa na po post office one pan po ya kane ka Google AdSense Hapoh ka ying kisam ki chunga ta din da da mayala se ki da na preng jo pe kat kum ki rol ke an ki jong ki mo ki tho ba
kene pin Sunday nak ban yo Hapoh live sngi ye te kita nak brin jumpi ki ba yo Hapoh kata ka live sngi kumno ka ba pide ban le ba pi ha pan le tuan jingtip la ne ban le kli hangno ka post office ka ba jan bat ka shnong ka area ka ba pyong pisa sale kli ha kata ka post office ka jumpi sa ong ba penwat ya kene kishiti chunga ka ba wan po Google AdSense atau kadan na bakum kata ka Google AdSense kan ai pori phi hadu license ba pen pha ya kane shubo hakasen ka baning kong kampoi Hapoh pen ab da ki banai mo shi banai har banai phila ban ab ya kane enda kata ka baning kong ka jing apply ka jumpi ban pha ya kane ka Google AdSense kampoi hakasen ka baning kong enda pila kampoi kata kin sa pila bro ban pha reapply ya kane ka Google AdSense hakaba enda hakaba pat enda kampat poi ro hakaba pila ban pha hakadu kasen kabala hadu kasen kabala ke ailat epi ban kin pha ya kane ka Google AdSense poko home address ka jongpi te pidon por komba license e ban pha ban request ban pha apoko home address jongpi ya kane ka Google AdSense pin enda lat kut lenti bang kani ka Google AdSense pin Hapoh ka channel ka jonga kidon ru ki bala klinga yung mo bakam poi re nanta bakam ngampan yo ra ban receive hado mentarong ngan update bud benai hado license atang e ngala apply ya kane drai kampat poi an le no kom no kidon ru bong ba ngan delete no ki YouTube channel ne ngam brand no ngan delete no ya kane ka email ro kidon ki bala ong kontan re kadon sekiwi kilat ban apply ya kabangan sabatai pihak ka next video kabangan sa pensyai kam clear bat kumno ba pin penlai ya kawa hadu license ba pila apply phimyo shu te den ta katau ba kadon sekiwi ka la ka treat mo ka ban yarap na ka bantaban yo yang ban penpoi lamba da ki email ya kane hato kane kamla ban poi hadu license mo kane kam nom poi re lele re kan sadan sekiwi ka lat ro ban reapply ya kane lamba da ki email ban verify lamba da ki email address ka jongpi kin sapha yaw na ba po email ka jong pero mo kata kadon sa kaway kalat kabangan sa batay pi ha ka video kaban sawan tanto na kala po siya kabukod jong kane ka video ka ba mata ka singa comments kam mo bisno tanan dia kane ka video bat kane ka video jong aro mo pinyo ya ka jing rapot ka jing mata lamada kane ka video ka jing ata kito ki bas ngo yo jing mata ki bas ngo yarap lamada kane ka jing batay ka jong agar part pi sa basala sa share basa subscribe ya kane ka YouTube channel ka jong ata ngin sa kendo hakiwi pat ki video kublai shibun